Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shibenta bante song ye ki khon samla ka seng samla hima langrin ha ka khatn re tarik ubnai no pra arajar arpuwei kala lum lang ye ki khon samla jong ka hima langrin baro ka wei but hagani ga sngi lapan ka borom rui ki samla pule ki bala pas bha ki examen ba pher ye ki officer ki bala shong thai nakakam but ye ki reu rang ba jong ka dong ka thain ki bala don benta ban no ye usunyang uben hei sha usup uthiar jong ke imlang ka lang. Hagani ka jingilang penkub buram kabalalong hakasnong Plang Dilon Government Lower Primary School laidon lang UMLA jong Karanikor constituency uba Pius Marwen ubalalong kumukongsan nang tadi usim jong kahima langrin upaim nang tais im yong ubalalong kumusembut kongsan ki menteri jong kasnong Plang Dilon u presiden jong kaseng samla hima langrin uba PS Lingdo bat kiwei Jawaban ai kublai ya ki para samla ki bla don kejuk kejing siau kia kejuk kejing angnut ban kentiu nak menta kedong kathain bat haswa bangan pensai ya kanong rim jong kasang samla khendian ba phin so thu bat bengin poi sa kejing pensai khendiat habaya dei bat kani kesngi ngakwa banwan ra ya pi ya kawei kanuksa bat kata kalong ba baru oleh saya nangi ngitip sepang kapon kakitin senang jogi ka ong kapon hendak kakitin seorang lada ngambak lah yang kabur te kapon menta lada ngikwa bankam sa siliang jong kawa kedai kawa ka bahe don kaling don kapon ngihap ban sna ya kata kapon menta ngisotu ban sna ya katu ngidon kam takisi te lada uai usit menta un penper apok sela katu ka kala ban rakat sya ka bamon ya gitu kisi namar batu si usting bat ka ka kham khlan bor ban ya gitu kisi ten menta kum no bangin la ban kam sa siliang jong kawa la dei kawa ka bahe bangin la ban kam sa siliang jong kawa ngidon kam ban thau kilat kilenti kibuj bangin hab ban pom ya kita kisit sibun ba ban penlang ya ki si jaka bat bangin te lang haju bangin la ban penyat ya kata kapon ya kata kabur sa siliang jong kawa te endala lang sibun daki spak teli daki hajar teli ka kamla su ban kit kat sa bamon bat ka kamla su ban le kat bamon ya kata kapon namar kapdei su tang wei usit nei kala dlong sikelumba kapamut la lang komba sip hajar teli lan hajar teli kita kisih tika mut kasuk yang bangin cross ya kata kawa nasiliang sasiliang tika ai ganuksa ka mga kwa banwan ra akmat jong pi kom ki kun samla kilong pi kilong pa kata kalong kejing angut jongi keseng samla himalang rin na benta ban kentiu ya kadong kathan na benta ban kentiu ya ki para samla teng ngadu dem habang ayo habang ya kendu i perlok serum seneng ngayu snow uwe uong ki parasnong jongi kila poi syata ki parasnong jongi kila poi syakata ka lempung ki parasnong jongi kila poi syakata ka kerdan ki parasnong jongi kila poi hadu syakata ka level kenteng ngasngau rem ngawan kejing perkhat hatu ki kun samla langrin jongi hatu kimdom hatu ngimyat jiro kumbaong hatu lada kiwei ikun samla hangne pok gari kasi lan hangne pok gejela kila ban poi sedu kita ki level lan sedu kita ki kerdan hatu ikun samla jong gadong kathan hatu ngimdan langi phaya kata ladangi ong haka sports ladangi ong haka jingnang jistat bat haki babun kiliang ladangi phaya hal yang ka sports ki babun ki kun samla jong gadong kathan kijuan ya ka sak baper lakadeh ka football lakadeh ka basketball lakanuk kanu sport henry ka jing kalong ba kisakut hasiteng lenti bat balai kisakut hasiteng lenti kumbang ong ya pi mene bakapon ladaban penper ya tangwe usit slaum
ketu ke kalak ban kit kat sebamon kanum la ban poi syasilang wa ban cross tang ke we kese tiga ka bang kwa ban ong ne ka long bang ni ro kum ki khun samla la dang ni kwa ban poi se ke jingjop bangin poi se ka thong nyim la ban yang hi tang marwe kadon kam yang i bangin yang ya telilang iwei pe iwei bangin te song tang ka we ka jingmut tang ka we ka jingtmu tang ka we ka nongrim tang ka we ka jingpos niu ban pen urlong nak benta ban kentiu ban kersiu bat kita bro kinlong ha ka jingya telilang jong ki khun samla jong ka dong ka thain physics chemistry but biology pideiru ban score high percentage hacking ki laitari ke subjects namar kabay nanor ba filayo he yakini ki laitari ke subject har class 12 pideiru ban ha banele ek week exam kabay ki khot ke national eligibility entrance test ne ka NEET kabay ki khot ling got lam pas ke ni ka NEET yo pinum yo bandung ha ka jing puli doctor ka NEET ka dan tang ka we ka exam haborok ko ke di India kumta pidei ban minot bha ban pass ya kene ka NEET exam haba phila pass ke NEET exam phila ban submit ki marks jong pi sha ka sarkar kan sa ay ka seat na ka jaga ne ka jaga ai phi na ka mata fin puli doctor hakinu ki medical college bale recognize da ka medical council of India ki seat ki don tang khindiat kumta pidei ban wan shakmat ha ka NEET exam undei tang ba fin pass Henry ban score high marks haga class 12 but haga NEET but halinanta kisa JDP ban pha pule doctor kidon ro kiwe ki khna ki ba pule doctor shabar kari India kumsha China Philippines Nepal Bangladesh Ukraine extra anda ki lawan pha ba pande bekne ju pule kin hab ban pass sai ka exam ka ba ki khot ka ba pelong da medical council of India la da jaba fim pass ya ka exam ka ba la conduct da medical council of India kan finum la bantrai hapo ri India hapo any hakanu ka jaka ha India finum la bantrai kamut kan shulong sab ka jing kuli jong fi shaki tuki jaka sabar jong ke India maka ta kada kwa ban kentui fi ban pen kan ba khnang ba kan sup ye phi ba khnang ba phin yo bantrai ha ka jong kari phide ban le bha khnang ba phin pass phide ban yo ban scoring marks high ba ha class 12 baru akan NEET exam kanang ba da fi yo admission hapa ki college ki banu ha India kan pinlong ki basi so ba pilayo ben tre hapa kari le jong kari kalong tang khinjar ke jing pencai jonga na ka bentai ki samla ki bawan puli doctor ki bakwa ban puli doctor shwa ban shong ma kwa ban kintu ber amin si mi ki samla ki brang don ha jing puli to pin minot ha ki jing puli jong fi na mar klem ka jing minot pinum la ban qualify ye ki exam hakini ki khinjat sinam ki bawan ki manwan nga angnut bat nga don ka jing kermen ka pas kem bakin sadon bon ki samla na po ka himalang rin ki ban sayo lat ban puli ban long doctor ding ba ka jing treshitam bat ka jing minot choki nama tang ka jing treshitam bat ka jing minot ki bala ban ai jing chok berni angnut iro baro am tang mga mapi bon ki ro ba ki bala let jaw shakmat ki ba kwa shisha ban wara benyu ino ya kata kejengkela hapo kadong kathan hapo kahima kejungi balai haduk kade lese ngidam sadun ya sadin habun ba kiliang nilayo benyu snow na iwei isamna mane ngidon ki jaka ki ba itnat hapo kane kadong kathan hapo kahima kejungi hendai ngimla pat ben petpau perthai umdon pat benwan jengo ya kini kejaka kabi tenat hapo kini kasnong kathau hapo kahima kajungi belai kita bro nyi iya kajinge kiba nyimat ngam ong ba menta nyimat su kajinge hadu menta ban ngadang ye saj iru kumno bangan wara ya kata kajingkela ngadang ye saj kabaningkong kumang nyetep baka surok kadai karoi jong karoi kasurok kari ka burlum jong karoi ka par klem kasurok nyimamna wala berwala ya kejingkela katangi ya tiplur baro sep ai ki jingdon kajaka kabi internet lane karep karyang kapa ngisitom ngipet sitom baro sistem nda ngil adai ha kapor khet ngiditat
Namar ba kinong thiet kilawan knot jingi leba ke jing sniu ju kisrok ki pakiyat. Bat adu matar ngilap ya kata. Bet na kalian kejunga. Hadin bangala long komuni khmat na kalian kajok pi baro pila pen khamti yanga pila chania yanga benlong komu tau nong mikmat uban pha yanga banya kerelam banya sak benwara ya kata kejingkala bat nga klem song ti kini ki lais nem stem benwara sya ya kata kejingkala hapo ka konsumsi hapo ka hima hapo ka snong ka thau hi barok ka we bat nyi kermen lano bangin yo ya ta kisrok kiba kababha kumba ki we ki jaka kin yo ya lengba kajing angnut kajing kermen ki jungi ngatrai ba kani ka dong ka than kani ka ere ka jungi ram slam shu bangin yo ya kisrok kababha ban ngas motanat ban ya thu ya pi ya ka khubor mo bat phiru philai tip ya kata bani layo ya ka sanction nado nang nong ston syadu syawak kaji ya ka surok intermediate ka surok babahas non bat na kalian kajungai ambang inong tangban penkut hangtai ni angnut sisa kumbangi thrang ba ngin beteng nang tai ban penpoi syadu syaranikor ngatrai kari ka program mentah kesngi jenda ladan ka surok nang ne syadu syaranikor kalau long da kumwe namar kajing he kajingnya jo kahima kajungi kalau ngiladon de kijan ki pau tali laban don de ki san pau tali ki snong ke bahap po ki hima kajungi natra la ragijen da don kasurok nang ne na rekor nang no lam na ken sosan narilang mo napo snong kalong kiwe ki snong bodar kila yadon banwan benta hangne banyadon lang batphi hak ni kasngi am tang kata andre ha kiwe ki benta ki program ha ki kam soba ha ki kam snongsi ha ki no ki kam namar ni hapo kahima ni kum ki siing sistem ni dang yadai ha ki kur ki jat ha kiwe ki benta phi ki basa hangne ngangai mangi ki basa hangte siliang ru andre lengba tang da kijing jinjar ko ba ngimdon da kalti kan long no kajingnya jingai hapring kijungi lang baro ban ngangai skem ya kene koi kasngi ngam phos neu ban ngai i ba ngin sayu ya kalti ba ngimdon kamshu ban ngin lek nang ne jinon kam syaranikor syablok sya SDO civil chatai sya civil SDO office ne sya po ki office ki ba pher ki ba ngi hap ban ngai kijat ledingi hap peningyak nang ne ben kun lengba makurat nongna ben poi syaranikor na kalian kejungai ngangnut ya kata ben ngatrestom ben ngakramen ni na kalian kita di pandang kini ki ar benai baladep ngidang wan jungo badwan pet ya kecington kambaro ndre kombangi tip ba wala de ki phau nem ngaru ngamla ben kular ben ngam ong ba tanga kani ke por ke balengkot kejunga ngala ben lelut ya kita baro namar ngila sya sitom ngangai pa kirorong pa kibala kham yui jingai na kapta junga kila kham ti bria ya ki ti pa katas nem ngila ya sya mo penyo ya kita baro hendrei ngamong ba hakapor balkot ki junga hakipor lais nem bangin yo lut ya kita hendrei ngakermen ba hakini kisnem ki bensawan ngin sayo ya kita Iba kodor es lengdo hang dilon
Dia akan kapur lompat. Ibadah